ka igi ka susi bar kalong ka bakta ingi ka balong mi long pa sano galawi ki khor ngi chaibu Uba dispersing rani nongwat RTI leng baka Right to Information Act arajarsan ulasai madan rengkat bat kakot ya kabala kado ba arngot ki menteri sarkar jela ki lapun rung kampura ki brio klam da bot kendon hakatnat meglia urban development authority muda kini ki arngot ki menteri ki bakan thop uba hamlet sandoling uba de menteri bakmi munswa ya katnat urban affairs ka sarkar jela ba uba singo bhalang dar u menteri bade khmi menta ya kani katnan da ka bapun pau ke jiso khya namar ka parthei kerdu kam bat ainuksa batang sispa ka knaitli kam ki balai hendai kinong thepan da ka silak tam ulong ki don ki jingja no ki kam ki balai bat omtem la ka de tang ka slam kamai pisa kai bu kitan ba ka tho alo ka ni employment crisis ka ba ni ta khatam so ka ni kam khot ni takan kalong kendit hakini kisngi banga i nga ai to ka fresh conference ka ba tang itu chispa ka kandai teli ki post hadu silak khandriu hajar kinong apply kalong ka ai ka ba sngu melung ya ka state ka ba don tang arp khandai lak kinong snong ka ba ngam sla medur ba ka jinggedu kam hadu ka ne ka state jongi ba tang chi spa ka kandai teli ki post kinong apply poi do silak ka kandai ngut kalong ka ai ka susi bar kalong ka bakta ingi ka balong mi long pa chano galawi ki khon ngi chaibu ki pha skur kat ne khon chano ngin pha chano ngin le ta du dai jing li pa bha ngin prakhat galawi jong khon samla habe de wane ka wat kam mer jam ti kani ka de ka ba ta ya kani employment jongi nomor ba bun hi teng ki kam ha bala apply teng ki suja na kum tu idon ki ba ong yang ane bala thep hajan riwa hajan nyu hadu mentam pat khot ting das ti kani ke jing ja jong itu ki kam le se ka dei men ta ka slem kamai bisa jong itu mtip mentah hadir bangale RTI ni ke jing mi jong bisa jong ni ka chispa ka kandai pus ka poh hidu san pnyula tangine ti le se ka dei ma ka slem kamai bisa mtip kata ti ka dei ka bom la mudur state jong ni bakan long kumne namar bai ka pendu jing kan men bai kimi ki pa ban phas kuri khon yim ni ngai ba banga yo ro ka wi ka kot ka ba tu ka miat hi banga ai president ka yo ka ba ki ai ta kinong chong tak si chong chimar ni ngam kan mau pe ngape ka ta jing tho ti phi ka ba hadu kan ni ka generation jongi nang don ki beri ki ba thong kam ba an ki ba chu ai ro ko rai si ki ba ai kontrak kan ka don ka kot ang ne ngan pen sai phi ni kot ang ne bom la mudur kan ni ka juk mementa pe kum kan ni ka wi ki beri ka train ti po urban po muda itre po muda tiga yo appointment haka ar fly tarik benai banyo kat kendai spa kendai kum ka kontak basis na benta sipor ngti ndrei bumla amat dur pada dak jingwan jungne minister ngem ba ya ba hamlet doling ne la ken sai haka ndriu phra tarik nai banyo araja arfau asure ka raiswi kia ka ini gebri kum finance account officer kemur yu na minister doi nam ta tu ko ke briosa minister de dei bro state tapi kwa bener ko rai si gini ki ba bateri as kontrak kum ki hakas kiem belai pimro ko rai si gini no hikai ki be khi kat ne bepli gini le krempan bener ko rai gini le chong revise ya kariat jong ite menta balik ba chong taksi license name revise ya ka rit chong taksi license name revise kini la yedu snem araja khandri par revise tikal along arsian bade ber revise ya ka sari jongki naya kren ya kata skur private skur dei bendon kata ka humanity krau ke bag bapli la train tan rius nem par revise ga riet ini ka atak ad ban ai ka atak ad hoc ban revise ka pe jongki kim simla rawate ban ong bar rikorais ngi kumar rikorais ti kanong sarkar ke badon lai hajan rius pa lai pesan ngut ketuk la rung pokalis jong po personal department ban rikorais kim dawai kata ka ban ong dawai kata ban warai ulom kelang po selong kim dawai kata ki dawai tong revise ka riet jongi kentiu gitu lo titang pi katang kejingle kata kalong ga ke bom la medur bah ka juk jongi ba kalong kum ne haba tang yi ino hikai ro melaban sim kam ti kata ka ga ke bang asosie ke bagi ki brio jongi ba don ka bor ile ke ba ka imlang salang kam pedang lene kam don apa ka service book jong me khlia mdei tong we kumne junior engineer ro ne atli ki pos ba approve da minister ne junior engineer ro apa muda ne ruju la jul approve do hamlet ye kan rio trik nai banyu araja arfeu ne joanya ka sau trik nai banyu araja khandai
Umdi tang wei minister ba sniu halang rang daro le ka ju ikunti. Ikni minister jungi. Hangno kalau wei jungi beriu ba ya ikunti ubade. Hangno kalau wei jung kena giba tang spa kanda tali ki pur chilak kan riu hajar ngut ki apply. Tik pe gumni bathum ne usne balang dhar. Joining sa arflai tarik menai banyu arja khandai nanta istarik ala peteng me hadu istarik menai basa arja sipeu kumnero arkitek kini kepus arkitek la approve dau minister sneu balang dhar pi kum kini ke hato ka service bus o me klia ka ailat se minister banchu approve banna ka kam kontrak saka rigorize kum ka hak sanction pus tadi jak jengli kadika lalu kani lalu monument of shame nam tak sekretariat brokhoi banane sikmat kamde su banja kumne pi pai ba vide bunyi pinga penis na kot kene bapai ikne ka slongmir vide bunyi i ba bahakane ke edition jungi ka balade de ka lalu ga digital brokhoi bagi brio kidang ya be an kumne ka bomla ban pedang nang de sikmat bakam de su banja kumne ban halor kane nga lale ga ati ai nga submit po urban affair bangan yo ajing sai thik pathik balik ke jia komne lese kala ban long ro muda kadang sumi lese kampat don ka service drol ka bajong lese kala ban long taram tip tang ba kamde ban jia komne baka ati ai bangapan ngan sio i khoi ka office merundom ka bade ba service book ka bala forwarded security department ati ai kan sami alota